Kublai iaphi baro ngadai marina kasyong trajong ngadai na laitera ban ngapriang songbah iaphi baro sya kani ka channel jonga laitera roots ngahap mencumari no api bangla snem namar kalajan sedang ali bat ngapat ngan but dia ni ikong imut banlet sya kajaka bangamut banlet himat menta kamiit ngawan ha kani ka festival kabade ka video mapping festival kabaju long shisien man snem kadai ka jing pynshat jongki artist yaki video jongki ha ki kynroh jongki jingtei ki baheh kum kan ni fioi kadai kajaka abrel ken om tanghang ni henry hakiwei de ki jingtei ka thim banengkong ka paidbah endala miet ba endala dum leit kensan ka me hi ka leit hapo bat ki pau armut kir ngai jong ki ksut ha kamat jong kan ni kajaka abrel bat ka bajeru ka tiet hi kensan bat ka kelasha ka shintur baheh nang tang yo ide yakin ki kliek jong ki ksut bat ka shintur baki ang ki pen idak yangi bakila tangan bah bat bakila dom namar baki klem yo ima baham de tang ba kam de ka bashisya kadai tang ka projection ka timba arpat kadai syapang ini ikan narit ibatrang bah banlet syangkai syakaleng ka perthai tang ba im yo lat tie nak takadaw man kamiet iji po snew ba imi nak tak jing po snew sya ka perthai bashisya ngadon hang ni ali pe nang ni kamyo iba pyo i di kena isyak perthai da ka basyu jingi da ka basyu her hasun beneng menta pat iyo iya ka sirngew la jong ba i mare halor jong kilo pe ke jing klan mare ka te ka sirngew jong i bat di perta ap lang ya ngaru ngakwa syang perthai bat phi balai phi mare stet kum nie ap lang si ya kat syaba pilet ngan buat bet ya pi macam ni balai fikir nyam ya kikli jong ki breu mentapat pilak kelarel apse ngaru ngakwate bencong karel menta ngalayo kem ya pi tang ba kumdo kumta pilak pet biang pio i kidang ya mare si mare ikan narit ila klet no ban let jinglet iman ila syubun kam ban but dien ya keserngeu la jong ila mare stat ha ki mau jingking ro ban kem ya ka bat khat do ila yo ban kem tang baba pli ila thaj bat isyem ba baro katu ka balajia kadai tang ha ka jing pho snew kajing pen iba laipat ngatharai kadai syapang kajing kodor jong ki jing jong ki jing thung ki sem kimrat ki thap bali kini baro ki perta ban yo jinyada ha kani kamariang henry long le no namar ngi kibriu ngim sngap ngim salya ban penjulor ya kamariang tang balayo kaspa kapisa ale ken ialeit wat sya ki wei pat kajaka yang ni ka van ru internet lo dei manga pila banyo i ha ka jing shisya ha ka ni kajaka kidon kinong shat pitep tang bana kada uslap kila pensange no namar bayo ki mensaw menta kamiet ladang yat surok ngila banyo iro what ya ki projection ha kynroh jong ki ying briu wat lada kirit makanaru ki itnat pat ya ki jing pen shrong ali ngialeit pe ki projection ha ki kynroh jong ki jingtei baheh katai hang tai ka ying baheh pyo i kadai ka ying bishar ni chia pe nang ni na jangai mo namar babun than ki briu
Kani ka projection hang ni pitep kadai ka jingtei jongki kena samla kiba pyni ya kasap bakidon bat ngoyos ngau baki shimpor tang sausngi banchinai ka ngatharai kalong kaba baheh phimo namar baki hap draw ya ki jingtei jongki kiban ya hap bat kate ka yeng kathim jongki ni kena samla artist kadai shapang ka jingdon kam ban sumar ya kamaryang ban penroy ya ki jingtung ya ki merat bat ha ka ka porpat ki pen iru ya ka jing penjulor jongi ki brio ya kamaryang jongi ngila ro ban yo iba kat badang mi snem ki nang mi ki jingtei yeng ki karkhana ki korba bat kum ta ter kini ki pen kapnya bat ki penduna ya ka jingroi jingpar ki jingtung bat ki merat ki badan kamna ka benta ka jingbah kamaryang jongi kini baro ki jing shina jong ubrio ki pen snie ya kal air ya ka ya ka kandau ki bu ya ki jing im jongi ki brio ha ka jingma but let's say what hadu ka jing do jaj no ru ya kini ki jing tung ki jing im hapok duriau la pen tron ya ki da ki umpnyang ki bapen bi na kini ki lieng kani ka penlong ru ya bun jat ki dok kha bakin do jat no bat bakin yam namar baki em hapok ka duriau badap tang da ki bi basna mangi ki breu hi pio new jellyfish ula sha set op ha ka plastik babret mangi ki breu ha duriau ali kami instead ini lipet ka projection ha ka kynroh ka baheh ha ka bakam itenat wat lada mynta kamiet ka slap bro ki brio pio kilawan ablpa nambar bakalong tang shisien snem oh peit kelas dam sadaya peit thu ba mo kisie ka katay hang teh pdeng kadai ka lama jong ka Ukraine baki artis kisie pendiang burom hang teh pdeng kynroh jong kani ka yeng ki pynshat ru ya ka leit blue bat bastem ki badai ki rong jong ka lama Ukraine kani ka pen iba baro ki brio ka perthei ki sngaulem bat ki perkhat na ka mynta kani kari bat ki brio jongka ki badon ha pdeng kani ka thama ba kani ka jing pynshat leit ngatharai ki artist ki pen pau ka jing yaro ya kini ki brio ki badap da ki jing shlur bat ki bayang scam banyada ya ki brio la jong bat yala kari tang kata Henry ki Christian bat ki ya teli lang kawe kam tam hakum kani kapor kalong ka ka bas ngusi banyo bawat hadu ka juk mynta kadang don kathama kum badan hakani kari ki artis ki pen ya ka jing sneo kathama ya ka jing kinsha bat kabas ngusi tam kalong ba tang baki penjulor ya ki yeng ki sem ya ki building Henry kathama ka jenrat no ya bun ki men simbrio ki ba corridor u artist lamba kane ka art jong u pen iru ya ka jing shate lakhum jong kane kari bat ki brio jongka ha kane ka porthama bat dei tang ka por ka bala banyathu yangi lanu kan kutno kane kathama bat bakan wan biang ka jing suk kum ba menshua ban poi kata kapor ha ka baki brio kin yeng joj no hala ki jongki kejat bat ban miet ka kli shajrong bat sedang ban imbiang ha ka jing suk tharai filaya itenat mo katu mentan kadai ha kynroh jong ka theater ali nginya leit pit khadu hangte kabadai ka yeng opera dan bak ngiwan ha kapor ba kadang shusdang kani hang ni te ngam da te bhapi kadai shapang ka team ayu tangba ngate ngala yo iba ki jing yet ki longkum ki khmat te lese ki laban penlong ha kadro jong ki maran jong ki dragon jong ka sim bat kum ta ter
sa shumut dorma pimo. Ya ka ai ka baphiyo i. Nga itanat baki pen iya ki bunrong. Kat ba kani ka jing saindur pat. Nga itanat pa. Namar ba ka ikum ka ying siem handai. Day. Kani ka jing draw pat te ngam na moddor phi ka mod ayu. Ipen ban kum ubre ubami tedam nakli. Kani ka pen iba ula kelumar kli imat. Tang ba hadin katukan ni porpat. Ula yo biang ya ka jing syai. Bat ya kirong. Kani hang ne pat ka tim ka day yapang ka jing iet. Peit kia shat, kia kemen, kia do. Nginia peit kai kan nen ka jing iet jongki. Henry kong baju long. Kidan hi kinong bishni bat kinong pentut. Ya kibrio ki baya iet. Pio i kat ba kinang penbi jing iet. Maki pat kinang kejet. Bat ki persangkat bala ban ketik. Bat panyat ya ki sya ka jing yasyun. Kini kiriu bishni. Kila kemen bah pakila yo pen praya ka jing iet. Kia tem yaput. Tang ba oh kensan kilawan mi piang. Namar ka jing iet. Bor ka job. Bye bye. Saya syang sok bero. Bas go bawat klik subscribe ke channel Jonga. Like their roots. Bye bye.